Te mynta ka sngi ngi wan shoot film shot lyngkot. Ngan ak kum u dkhar Marwari. Hangne shnong nongkyndong. La ready? Oh, la dep ready. Ha? Ha? Ak film ïa kata. Kata ak film di sok. Oh, me do ma ai khublei na ki bru ni ak kyrchan nga phi man ka por. Pynpaw sngewdon ba video dei rot ai tad ba. Comment mat. Hai. Khublei paralok baroh khoit. Nga ai khublei phi ki paralok kiba sa ïa kyrshan lang na bynta jong ngi. Te nga kyrpad ïa phi ba phin ïa kyrshan lang na kawei ka por sha kawei ka por bad ban ïa ai mynsiem lang ïa ngi ruh wat la ngi dang long kiba dang khyndiat ban pynmih ïa kine ki video. Hynrei nga kyrpad ïa phi ba phin nang ïa kyrshan lang ïa ngi man la ka por na kawei ka por sha kawei ka por. Te nga ai khublei shi hajar nguh eh na bynta jong phi khamtam eh na ka bynta kito kiba ïa subscribe lang, kiba ïa kyrshan eh na bynta jong ngi. Katno sha nga dap da ka jingsngewnguh na ka bynta jong phi. Te nga ruh ngam don ktien ei ei ban ïa biria bad phi hynrei to ngin sa ïakren biang ha kawei pat ka por. Khublei shibun. Peace. Ai kon kong khoi kren nong. Ong ai khublei. Balei leh ring. Ade ai da wei. Tan da wei da. Ha? Tawar wat wat kren. Ong khublei shibun baroh anta anta. Khublei shibun baroh. Pala pynchok kat 1 lak views le kata nang chabrang. Wet. Oh, ta dong tani. Khublei shibun ïa phi paralok baroh. Subscribe lem hao. Khublei shibun ïa phi baroh paralok. Sngewbha subscribe lem channel jong ngi. Kawei ar lai ta ina. Kan to so. Pila bahan di so. Ai 200 sa biang tan nei. Kata la biang la sa la biang sa la biang la kutia. Oh mama le. Le mama. Le Allah. Le Allah. Aduh, sa tylli la tu wei. Na.